kita ki jingwan jong ki tourist kin wan, ym dei eh ngin shu tan tang kita ki tourist kiba ban wan enjoy, hynrei ngin dei ban tan ruh ki tourist kiba don burom, kiba don akor kin wan, ki wan hangne hapoh Ri Khasi, kin wan hangne hapoh Ri Khasi, kin wan ba ki kwah, oh, ki bna ba kata ka Ri Khasi ka dei kaba don burom don akor. Ki kwah ba ban wan hangne, kin wan hangne ka Ri Khasi jong ngi, kin wan ba, oh, ba ka Ri Khasi ki long ki briew kiba sbun, kiba kylluid mynsiem, kiba don burom don akor, kiba riam don burom, kiba kyrshan, kiba, ngi kwah ban wan kum kita ki tourist. Hynrei ngim kwah pat ban kita ki tourist kiban wan ha kane ka jylla jong ngi kin rah khana da la poi sha shnong jong ngi. Ka Shillong jong ngi lane ka Meghalaya lane ka Ri Khasi. Ha Ri Khasi ki briew ki la long hi kum shaphreng, ki ïa shad lymbung lymbeng, ki ïa shad buaid, ki ïa tanglang, ki ïa leh kumne kumtai. Ngim kwah ban kin leit rah kum kata ka khana. Ka khana kaba ngi kwah ba haba ki tourist ki wan sha kane ka jylla ka jong ngi ka long ba kin leit rah kata ka khana kaba long positive, kaba kim ïohi shuh shaphreng. Mynta shaphreng ki briew ki la long lymbung lymbeng kumto, ki ïa shad, ki ïa leh sngewbha, ki ïa leh katba mon. Hynrei ngi kwah ba lada ki wan ki tourist ha kane ka jylla ka jong ngi kin wan kin ïathuh khana pat shatai ba ha la phi leit sha Ri Khasi te ki dang long kumta. Ki dang don burom, don akor. Phin ym lap uwei ruh u nongdih, u nongbam, u nongbuaid, u nongtanglang. Phin, ki briew ki don burom, ki don akor. Ki don kata ka kor shol lane ka rukom im jong ki kaba kham pher, kaba phim ym lah ban leit ban ïoh sha kiwei kiwei ki jaka. Kata ka khana kaba kin leit rah sha ki la ki jong ka ri ka, ynda ki leit phai na kane ka jylla ka jong ngi. Ngi kwah kum kata kan haba ki wan ki tourist. Ngim kwah ba ïa kita ki tourist kiba shu wan hangne ban wan enjoy, ban wan leh sngewbha namar ba kane ka lah ban wanrah bad ki jingma hadien habud.